Mynta ngi la ïoh ban pynkum ïa ka Mylliem Youth Welfare Organization bad ka People Democratic Party Mylliem mynne ka 18 tarik Nohprah 2021 ka la pynïaid ïa ka jingsam khusnam sha ki 118 ngut ki khynnah kiba la pass bha ha ka exam SSLC bad ka HSSLC. Ïa kane ka khusnam la pynshong nongrim ba ai kyrteng u Tirot Sing Syiem Academic Award ba la sam da u MLA ka Mylliem Constituency u Bah Hamletson Dohling, uba long u kongsan, ba la don ryngkat ruh da u Rangbah Shnong ka Lawsohtun u Bah Lurshai Shylla, bynrap kum u kongsan. Ïa kane ka jingïalang sam award la pynlong ha Pine View School, Lawsohtun, ba la don ryngkat da ki kmie ki kpa jong ki khynnah kiba la ïoh ïa ka award bad ruh la pynshit pynshngaiñ da ka jingrwai jingtem Khasi tynrai na ka snap paka. Khmat. Kane ka sngi ka long kumne kumba ka long mynta. Ka jingbym khublei kaba kyrpang ïa phi ki samla ba ïeit kiba long kum ki khun ki jong ngi kiba la pass bha ki exam ki jong phi, bad kumjuh ruh ïa phi ki kmie ki kpa bad ki behieng ki bahasem. Ka dei ka kamram ka jong nga, ka dei ka jingkitkhlieh ka jong nga ban ai ïa phi ka burom, ban ai ïa phi ka jingithuh, bad ban ai mynsiem ïa phi na bynta kane ka jinglah bha jong phi ban pass bha ki exam kiba pher ba pher. Bad nyngkong nyngshap nga sngewbha ban ai khublei bad ruh ban congratulate ïa phi iwei pa iwei ki samla kiba la pass bha hapoh ka jingpule ka jong phi. Wat hapdeng ka pyrthei kaba eh kaba ngi ïakynduh, hynrei phi la trei shitom bad 118 ngut napoh ka Mylliem Constituency ki la ïoh ïa ka first division ha ka liang jong ka SSLC bad ka HSSLC, kiba la pass bha bad ïa kiba ngi la pynkup burom mynta ka sngi. Bad ka sa long ruh ka burom ym tang jong phi ki kmie ki kpa, ym tang jong phi ki behieng bahasem, ïa ka jingpass bha ki khun jong phi. Hynrei nga sngew ka dei ka burom kaba khraw jong nga ban ïohi ba ki khun jong ngi hapoh constituency ki kiew shakhmat, ki pass bha ha ki exam kiba pher kiba pher. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka constituency ka jong ngi ka Mylliem, man ka snem ba ngi ai ka award, ngi ka don ka jingkiew. Man ka snem 100, 100 tam ki don ki khynnah kiba pass bha ha ka kyrdan first division. Bad kane ka long kaei ka dak kaba itynnad kaba ngi ïohi ba ki khun jong ngi ki kiew shakhmat ha ba dei bad ka jingpule ka jong phi. Shi kyntien ar kyntien nga kwah ban lam khmat ha kaba dei bad kane ka program. Kaba kum kane ka program ban felicitate lane ban ai burom ïa ki samla pule ha nga kam dei shuh kaba thymmai. Naduh ba nga rung ha ka KSU snem ka 1993, ter ter naduh ka 1994, nga la ju pynmih ïa la jong ryngkat bad ka seng ban pynkup burom ïa ki samla jong ngi ha kylleng kylleng, ban ithuh, ban pynshlur namar ka jingleh bha jong ki ha ki exam, ka jingpass bha jong ki hapoh ki exam. Bad kat haduh ki DC ki por ba mynta, kane ka mynsiem jong nga kam pat ïap, hynrei ka dang rhem. Namar nga sngewthuh kum u nongïalam, ka dei ka kamram ban ithuh, ban ai mynsiem bad ban pynshlur. Ha ka snem 2012, nga la launch sa kawei ka program ka jong nga ha ba dei bad kane ka award kaba ngi ju ai. Bad kata ka long ïa ki khynnah kiba pass ha ka matric lane ka SSLC kiba ïoh top 20. Kat ïa ki khynnah kiba ïoh top 20 nga ju ai ka laptop namar ka jong ki. Haduh mynta, naduh snem 2012 ba nga launch ïa ka program, ki la don san ngut ki samla jong ngi napoh ka constituency jong ngi kiba la ïoh ïa kane ka laptop. Kaba mut tang kito kiba ïoh ïa ka top 20 hapoh ka SSLC, nga ai ki ka laptop mar mar kawei. Sngewsih mynta u snem pat de, ki khynnah jong ngi kim don ba ïoh ïa ka top 20. Ka jingpyrshang jong nga ban leh kine kiba koit ka long ban pynshlur, ban ai mynsiem namar ka jingpule ka dang lieh. Namar nga sngewthuh kum u briew mynta u la don hapoh ka synshar ka khadar kaba kongsan tam ha ngi ki briew, ka long ban don ïa ka akor ka burom bad ka jingnang ka jingstad. Ka jingnang jingstad ka long kaba kongsan tam ha jingim jong ngi kum ki briew. Ki kmie ki kpa, nga la peit bha mynta, Wat lada ki jynjar katno katno ruh, ki trei shitom bad step bad sngi bad miet ban kamai, ban pynbit pynbiang. Balei? Ka daw ka long ban pynlang pynstad ïa phi ki khun. Kane ka long kaei kaei kaba ngi dei ban kheiñ kor bha na liang jong phi kum ki samla. Bad ngan ïathuh ïa phi, kane ka por jong phi ki samla ka dei ka por kaba eh bha. Mynta phi dang dep ïa ka matric, phi dang dep ïa ka class 12 jong phi, ka karta phi dang don 12, 16 snem, 18 snem, tam duna khyndiat. Ka dei ka karta kaba eh bha na ka bynta jong phi. Shibun bah ka jingpynshoi kin don. Shibun bah ki ban pyrshang ban pynhap sha ka diang bad sha ka mon. Ka dei ka jingim kaba eh bha. Ka dei ka jingim kaba tough bha na ka bynta ka jong phi. Te na ka daw haba ngi ïoh ka lad kumne lyngba ka legacy ba mynta kaba nga kyntu phi ka long pyrshang ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ki kmie ki kpa trei shitom la jong phi, pynlang la stad. Wat ai noh, wat ai ba kane ka jingstad jong phi kan kut noh tang shiteng por. Em. Pyndep minot. Bad nga kwah ba kane ka jingstad jong phi phin bteng haduh ynda phi la ïoh la ka kam ka jam ka jong phi, haduh ynda phi la seng ïa ka longïing longsem ka jong phi. Kata ka long kaei kaei kaba donkam. Te nga sngew ba kum kane ka por ban shim ïa ka lad ka kabu ka jong nga ruh ban kyntu kynpham ïa phi ki samla baieit jong ngi, ym tang hapoh ka constituency hynrei ha ka state jong ngi hi baroh kawei. Nga la don mynta hapoh Secretariat la 64 snem. Bad nga sngewthuh bha ïa ka jingsynshar ka khadar hapoh ka jylla ka jong ngi. Ka la dei ka por ba ma phi ki samla jong kane ka ri baieit ka jong ngi, ha kawei ka sngi phin don bynta lang ha ka synshar ka khadar. Haba kong kumta ka mut ba baroh baroh na phi phin leh election, em. Ban don bynta hapoh ka synshar khadar ka long ban ïoh ban rung hapoh Secretariat. Sngewtynnat mynne rangbah shnong la pynkynmaw ïa ka jingdonkam jong mynta ki samla ka state jong ngi ban ïaleh ïa kine ki civil service examination. Nga don hapoh Secretariat mynta nga i ki don tang katto katne ki IAS, MCS kiba dei na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki don bun kiba na kawei ka jylla. Bad haba ong kumta ka mut ba nga pyrshah ki, em. Ki donkam ki IAS na bar, ki donkam ki IRS, ki IFS na bar. Ki donkam ïa ki. Hynrei ka jingkwah jong nga ka long ba kin mih ki briew la jong, kin ïoh ban rung hapoh Secretariat ban synshar. Bad kane ka dei ka karta ba biang bha na ka bynta jong phi. 16, 18 snem ba phin pynbeit ïa u sai duitara jong phi sha ka jingstad jong phi. Donkam ba phin leh ïa ki civil service examination. Ki donkam te ki MCS ka jong kum ïa phi. Ki donkam ki IAS, ki donkam ki IFS, kiba don bynta lang hapoh ka synshar ka khadar. Namar ngi sngewthuh lada synshar hi para ma ngi hi, nga tharai ngi kham sngewthuh kham bha ma ngi kumno ban synshar ïa kane ka state baieit ka jong ngi. Lada ma ngi ki khynnah samla jong ngi kim shim ïa kane ka bynta, mano ban shong te hapoh Secretariat, mano ban synshar? Nga tharai ka dei ka la biang, ngi la ailad. Ngi la ïaid mynta sha ka spah snem ba 21. Nga sngew ka la dei ka kamram ka jong ngi ba ngin shim hi ha la jong ha lade shimet ban rung ïa ki service exam bapher bapher ban wan shakhmat ban ïaleh. Ki kmie ki kpa ba don hangne, ai mynsiem ïa ki khun jong phi. Kyrshan, ïarap. Ma ka jingkyrshan jong phi, ka jingïarap jong phi ka long ka bor na ka bynta ki samla phi ka jong ngi. Bad nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi mynta kane ka rukom long, ka rukom pyrkhat jong ki briew jong ngi ka la kham pher. Ngam peit kumto haba don kine ki khynnah Khasi jong ngi kiba leh lehkai shapoh polo, kiba leh badminton, table tennis, ngi ki kmie ki kpa ki synran ïa ki khun. Kato kein ka dei kaba dei eh. Mynshuwa ngi tang kawei ka jait mo, ïa synran ïa ki khun ki jong ki. Mynta ngi ki kmie ki kpa leh football ki khun ki synran, ai mynsiem. Leh badminton ngi ki don lang ki shong hapoh gallery ki peit ki khun ki practice. Katno tam lei lei na ka bynta ka jingpule ka jong phi. Ngim don por shuh ban ïa peit, ban ïa bishni, ban ïa kdew kti iwei iwei. Kin ïoh katu ka por ba la leit ka la leit. Mynta ka dei ka por ba ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang. Bad na ka liang jong nga kum u MLA jong phi, katba lah hi ngan don ha syndah syndah jong phi ban kyrshan ïa ka kam ba bha, ban promote ïa ka jingpule jong phi, ban promote ïa ka sports, ban promote ïa ki imlang sahlang ha kata ka constituency ka jong ngi. Nga dei u briew ba ïeit ka sports. Nga dei u briew ba ïeit ki samla. Nga dei u briew ba don jingkitkhlieh na ka ri bad ka jaitbynriew. To seh ryngkat ryngkat lang. Ngi ai kti kamon kti kadiang. Ngin ïa trei lang, ngin ïa peit lang, ngin ïa kit lang ïa ka khia ka shon jong ka imlang sahlang ka jong ngi. Ko ki samla ba ïeit, ka dei ka sngi mynta, ka dei ka sngi kaba kyrpang na ka bynta jong phi. Ka dei ka sngi ba ka constituency, ka jaitbynriew baroh kawei, ka state baroh kawei, lyngba kine ki lad pathai khubor, kin ïohi ïa phi ba phi ïoh ïa ka award. Kata ka long ka burom kaba khraw tam ha ka pyrthei. Ban ïoh ïa ka jingithuh ka long kaei kaei ka burom. Bad na ka liang jong nga, kumba nga ju leh man la u snem, man la u snem nga ïathuh ïa phi, nga lypa pisa, lypa ka pisa 6 lak ban pynbit pynbiang na ka bynta ka program na ka bynta ki samla kiba pass bha ha ka jingpule ka jong ki. Mynta ki don 18 ngut kiba pass bha. Ngi dang lah ban ai tang 3,000 marwei. Baroh ka long 3,54,000. Bad lyngba kane mynta nga kwah ka leit ka khubor sha ki nongshong jong kane ka Mylliem constituency ka jong ngi. Ong ba shim snem ïaleh bha, ïaleh bha ka matric. Da phi wan top 10, top 20 hapoh ka matric, phin ïoh ka laptop na nga. Mo? Ïathuh ki nonglam shnong, ki paralok baroh ïathuh. Kat kiba leh ïa ka matric ïathuh. Ai khubor ki. Minot, lai bnai pynkhreh ka jingpule jong phi. Ïoh top 20, la ïoh laptop na nga. Ïoh first division, la ïoh ka award. Kumba nga ju leh na ka por sha ka por ngan ïai bteng. Namar ka dei ka kamram jong nga kum u MLA ban ai mynsiem, ban ai burom bad ban kyntiew ïa phi. Kumba kmen ki kmie ki kpa jong phi mo mane, ba ki pa ki khun, nga lei nga long ba nyngkong ban ïakmen lang ba ki khun jong phi ki kiew, ki bit ki biang, ki bha ki miat, nga ruh nga kmen lang bad ki. Hynrei lada ki khun jong ngi ki leh ki kam bym dei, ki kam kiba thala, ki kam kiba pyrshah ki imlang sahlang, phi ki kmie ki kpa ngeit phi ïam phi jaw mat, nga ruh nga long kumta. Ngam kwah ba ki khun jong ngi kin ïaid lynti bym dei. Ngi kwah ba ki khun jong ngi kin long ki asset. Ki khun jong phi kin long ki atiar jong ka ïing ka sem, jong ka shongthaw, jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Phi long u budlum jong ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ngam artatien, haba nga ïeng nangne, nga peit phi shim ïa ka award, nga ïohi ïa ka dur kaba bhabriew jong phi kum ki samla bad kynthei bad shynrang. Ka dur ba bhabriew jong phi. U Blei la ai kyrpang ka dur ïa phi. U Blei la ai kyrpang ka sap ka phong ka jingstad ïa phi. Bad kynmaw kawei, ai ba ka dei ka jingstad, ai ba ka dei ka dur ba bhabriew jong phi kan poi shaduh ba kut, haduh ba phin ïoh ïa ki ïing ki sem la jong, haduh ba phin ïoh ïa ki kam ki jam la jong. Kata ka long kaba kmen eh ha ka jingim jong nga ban ïohi ba ki samla bad ka constituency jong ngi kin kiew ha kiba bun ki liang. Te na ka liang jong nga, sa shisien nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki samla pule. Nang ïai trei shitom, nang ïai minot, bad to nang tyngshaiñ ha ka jingpule ka jong phi, ha ka akor ka burom, bad ruh ha ka jingnang ka jingstad. U Blei un ïarap ïa phi, un kyrkhu ïa phi, un kyrshan ïa phi ha kino kino ki por ba phi don ka jingeh. Phai sha U Blei, U Blei un ïarap, un ai bor ïa phi. Bad shuwa ba ngan shong, nga sngewkwah ban pynkynmaw ïa phi ruh hangne mynta, ba mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba khraw tam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ha kaba ngi ïoh ban kynmaw ïa ka kylkhuh sngap ba 81 jong u Myllung Soso Tham. Mynne shuwa ban wan shane nga la wan nangtei napoh Central Library ban ïoh ban buh syntiew. Namar nga ïathuh ïa phi, naduh mynshuwa haduh mynta, ka sngi jong u Soso Tham, u Kiang Nangbah, u Tirot Sing Syiem, ngam ju pep. Nga leit ban buh syntiew, ban ai ka burom, ban kynmaw burom ïa ki, bad ruh ban ïoh mynsiem la jong ban bud dien ïa kiei kiei kiba ki dei ki riewkhraw, ki riewleh jong ka jaitbynriew jong ngi ki la len lade ha kito ki por. Bad mynta ka sngi ka dei ka sngi ba kum ka jaitbynriew ngim dei ban klet ïa u Myllung Soso Tham. U Myllung Soso Tham uba la kha ha ka snem 1873, u dei u Myllung thoh kot uba nyngkong tam na ki Khasi ban thoh ïa ki kot. U Phuwar u Sop, ka Duitara Ksiar, ki translation bapher bapher. Bad ki jingthoh jong u, ki jingrwai jong u, ki dei kiba ai, kiba pynsuk ïa u briew ban don ïa ka akor ka burom, ban don ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kita ki long ki jingthoh kiba khraw bor, ki symbol ba khraw bor jong u Myllung Soso Tham. Ai ba kane ka sngi kaba ngi kynmaw burom ruh ïa ka dei u Myllung Soso Tham, kynsei ïa ki samla ki jong ngi kiban long kita ki nongthoh nongtar, khamtam eh ha kaba dei bad ka ktien Khasi. Mynta ngi ïaleh katba lah, ngi na ka sorkar ngi la pyrshang ban tynruh, ban pynbor ïa ka sorkar India ba la donkam ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi hapoh ka Eighth Schedule. Mynshuwa ka dei ka jingdawa ka shu kut kumto. Hynrei ai khublei ïa ka sorkar hapoh jinglam jong Conrad K Sangma, ngi la ïoh ban ïakren ïa ka bynta kumno ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka Eighth Schedule. Ngi la ïakren hapoh ka cabinet, ngi la ïatai bha, hato la i long ne pat i long. Baroh ki parameters lane ki jingit jinat baroh ki la bit ki la biang ba ka ktien Khasi ka dei ban ïoh ïa jingithuh hapoh ka Eighth Schedule. La ïakren hapoh ka cabinet. Bad nangta ruh ngi la rah ruh hapoh assembly, hapoh session. Bad sngewtynnat baroh ki MLA ki la mynjur lang bad ngi la pass ruh ïa ka official resolution. Ba kata ka long ba ka sorkar India ka donkam ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi ban pynrung noh hapoh ka Eighth Schedule. Te lyngba kane ka platform ka kyrpad ïa ka sorkar India ba kam dei ban leh mynthi than, ba kam dei ban leh mutlop. Haba ngi dawa dei ban jubab, ym dei ban sngap. Namar kumba ka long jaitbynriew jong ngi, ngi la long kiba bit ba biang ba ka ktien Khasi jong ngi ruh ka dei ban ïoh bynta noh hapoh ka Eighth Schedule. Te ngi skhem phi ki paidbah baroh ïa buh ka jingduwai. Namar kane ka kam ngi kum ki nongïalam ka don hapoh ka sorkar ngin pyrshang katba lah ban trei miet la bad sngi ban pyrshang ban pynbor ba kane ka issue ka dei ban long noh. Namar lada ka long kane ka issue, lada ka ktien Khasi ka rung hapoh ka Eighth Schedule, ka jingmyntoi ka long namar ki khun ki kti ki jong ngi. Te tang ïa ki ktien ba khyndiat, khublei, U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Ïa kine ki khynnah kiba la ïoh ban pass bha na ka por sha ka por. Te nga ngeit ba ine i Baham ba in ym pynduh ïa kum ïa kane ka academic award, ba in pynïaid na ka por sha ka por, ba in ai mynsiem, ba in kyntu ïa ki khynnah ba kin ïa pule bha na ka por sha ka por ba kin ïoh kum kane ka award. Kane ka award ka dei tang ka jingsdang jong phi se ba ngin ithuh ba phi se ki kmie ki kpa ruh sngewbha ïa ki khun la jong, ïa kyntu ïa ki ba kin trei minot bha na bynta kane ka pule puthi ba phin ïoh ïa kaei kaei ka jingmyntoi jong phi hi ki khynnah. Te i Baham i don hangne, lada phi leh bha ïa kaei kaei baroh khoit, i Baham i kloi ban ïarap na bynta ka jingpule puthi jong phi. Te sa kawei nga kwah hi ban kyntu ïa phi se ki khynnah, naduh ka Nicholas Stone, naduh ka Mylliem hi baroh kawei, nga kyntu ba kino kino ki khynnah ba ki ïoh ka award hangne sngewbha, ym dei ban ïoh ta ka award ne phin ïa kmen. Ym dei ba phi ïoh ïa ta ka award ba phin shu kmen noh ba nga la ïoh ine pisa, ine i mementos hyndiat. Hynrei ka dei ka award kaba i ai, ka dei na bynta ba phin mait phang na ka por sha por, ba phin ïohi, ngi kwah ban ïohi man ka por ba phin ïeng hangne ba phin shim ïa kane ka award. Ba phin shim ïa kane ka award khnang ba i kum i Baham ruh in ïohi ba ine i khynnah i dei i juh shi juh ba i wan ban wan shim ïa kane ka award kum ka dak ba phi la trei shitom shisha. Nga kwah ruh ba kino kino ki khynnah, kino kino ki khynnah ki jong ngi, kane ka Mylliem constituency, ba kin compete ïa kano kano ka exam, ba compete ïa kino kino exam kiba ïadei bad kiwei kiwei ki state, ba ngin ïoh ïa uta ki khynnah kiba stad, kiba ïoh ïa kino kino ki kam kiba heh. Peit hangne hapoh Meghalaya, kat kane ka Meghalaya jong ngi, mano ba lah ban crack, mano ba lah ban crack ïa ka IAS, IPS, ym don. Nga kwah na phi se baroh khoit ki khynnah kiba shim ïa kane ka award, phin ïaleh ïa kane, trei shitom, trei shitom shisha phin ïoh shisha ïa kane ka award. Lada phi don kano kano jingduna, ngi don, i Baham i don hangne, in ïarap ïa kaei kaei ki lad ki lynti ba in ïarap. Hynrei ba phi don la ta ka jingnang jingstad, wat pynsep ei, pule, pule haduh ba phin da ïoh sha ta ka thong, pule haduh ban da kut ka jingpule, ym dei ban pule tang shiteng phin ïeh noh ba nga la ïoh, nga la dei first division, nga la dei top 10. Ym dei kata, pyndep haduh ban da kut, nangta phin sa ïoh ïa kaei ka jingmyntoi ka jong phi. Nga kyntu ïa ki kmie ki kpa, ïa ki khun ba kin ong ïa ki khun la jong ba kin ïaid shakhmat ban pule. Ym dei ban shu ïeh noh tang shiteng por, hynrei phin ïeh shiteng shiteng por, ka long kaei kaei kaba sep ei na bynta ki khun ki kti jong phi. Kane ka long ka jingkyntu na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong jong kane ka Lawstone. Te nga kyntu ruh ïa ki khynnah jong la jong kiba don hangne hapoh Lawstone kiba ïoh. Hynrei nga peit, nga i kumba la bun, hynrei da pyrkhat pat ha ka Mylliem constituency dang long tang khyndiat. Ym dei ba bun mo. Ïoh ngi ong ba ngi la ïoh award kane em, ka dang dei tang khyndiat, na ka 1 kilo dang dei tang shi pawa. Ngi kwah ba kino kino ki khynnah kiba pule kin pule, kin pyndep ïa ka jingpule da kaba ïoh ïa kine ki award. Ngin wan shakhmat ba ngi ruh ngin ïohi ba i phi pdiang ïa kine ki jingmyntoi na bynta ka jong phi. Te ngam da bun ei kyntien, kane ka dei tang ka jingkyntu ka jong nga ïa phi se ki khynnah bad ki kmie ki kpa kiba la don lang hangne baroh, ba sngewbha ïa ki khun kti da phah ïa ki skul ban pyndep ïa kaei ka jingpule jong ki.